Ïaroh ïa U Trai, te ngan ai kane ka jubab kaba phi la kylli na ki Proverb, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 24. Ka ong, uta uba bun lok ka long ba un pynjot ïa lade. Hynrei don u lok uba neh kham skhem ban ïa u para. Na ka Bible Catholic ka ong ba u lok uba leh mynleh. Kane u lok ka mut u tnga, ïoh phi pyrkhat u dei u tnga, hynrei ka mut u paralok keiñ. Te da bun palat ki paralok te, da ïoh leh ki paralok kiba leh mynleh te jot keiñ. Namar bun te ki briew haba don ka spah, don ka phew, ki sngewtynnat ban ïa long paralok. Te hynrei ynda ym don shuh ka spah ka phew ki sdang ban isih. Bad don bun ki lok kiba shu leh mynleh te ka mut ka pynjynjar keiñ ïa ki briew. Phi kmen ba phi bun ki paralok hynrei kin pynsngewbha ïa phi ha ka por kaba phi ïoh ban ai puk puk. Hynrei lada phi lah ban tynjuh ïa ki paralok ki jong phi, phi lah ban tynjuh ïa kita ki paralok kiba lada phim ïoh ban ai ei ei ruh em, shu peit kin leh kumno ïa phi, kin isih ne kin ïeit ne ïa phi. Te lada ki dei ki paralok kiba shisha, ka mut kin ïeit beit lada phi ïoh ban ai ei lane phim ïoh ban ai ei. Kaba kongsan ka dei beit ka dohnud. Kata ka dohnud kaba shisha, kata ka jingïaieit kaba shisha. Kumba u David bad u Jonathan u khun jong u Saul ki ïaieit bha. Bad u David u ong ba ka jingïeit jong u Jonathan ïa u David ka kham palat ban ïa ka jingïeit jong ka kynthei ruh. Ka mut uta u dei u lok uba shisha, ka mut u paralok uba shisha. Te hynrei bun bha ki paralok ha kine ki sngi kiba mynta ki nud beit ban shet kylla ïa la u jong u paralok. Kata nga la mad ba nga la ïohi bun bha ki long kumta. Te ym myntoi re ban ïalang paralok shibun. Namar bun sien lada ïalang paralok palat shibun, ka mut lada phim ïoh leh ïa ki paralok kiba shisha, te ka bha ban ai paralok. Hynrei lada phi ïoh pat ki paralok kiba shisha, ka best palat. Namar ki don ki paralok kiba kham bha te ban ïa ki hynmen ki para ki jong phi. Ki hynmen ki para ki jong phi ki lah ban ïeit ïa phi, hynrei ki paralok kiba shisha, kiba ïeit shisha ïa phi, ngan ïathuh ïa phi ba kin ym ïeit ïa phi hapdeng ka jingjynjar ne hapdeng ka jingshitom ne ha kiei kiei baroh. Te kane ka hikai ba haba phi ïalang paralok phi dei ban jied ïa ki paralok. Wat nym shu ïalang paralok ïa kita ki paralok kiba leh mynleh. Namar da ka Bible Catholic ka ïathuh ba ki paralok kiba leh mynleh. Te lada phi ïoh shibun ki paralok kibym leh mynleh te ka bha. Te da tynjuh keiñ namar phi tang shu peit ïa ki paralok phi la ithuh hi. Kino ki paralok kiba phi ïashong ïajan bad ki, phi ïoh mynsiem, phi nang kham jan sha U Trai, ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Te ïalong paralok bad kita. Hynrei lehse phi ïalong paralok ka pynjot pynban ïa ka jingim jong phi, hikai pynban ki lynti kiba sniew, te phi lah ban kiar keiñ na kita ki paralok. Te kane ka jingmut ka kren kumta keiñ ba uta uba bun lok ka long ba un pynjot ïa lade. Te hynrei ha ka Bible Catholic ka batai kumta keiñ ba kita ki paralok kiba leh mynleh te, ka mut ki paralok kiba leh mynleh te ka mut kin pynjot beit hi keiñ. Te jot beit hi keiñ ka jingim jong kita kiba ïoh kum kita ki paralok kiba leh mynleh. Te ki paralok kiba shisha pat ki kham palat ban ïa ki hynmen para ruh. Te kane ka dei ka jingmut kumta. Wat nym pyrkhat une ba ong u lok ba u dei u tnga, te ym dei re, dei paralok. Ïaroh ïa U Trai.